wait. Dorbar Shnong Umphyrnai Kalashim Yakarai Banum Iashim Bynta hakanika election MDC kaban salong. Yakanika rai lashim halor artali kimat bakongsan. Kawai kalong halor ka hukum bala pinmi da KHASI Hills Autonomous District Council ban ithu yakashnong thamai bala tipkum ka umsaw kabadang hap hapo kadong demil jong kashnong Umphyrnai. Kaba arpat kalong ban persya ya ka jing pentrekam ya ka building bylaw da ka district council hakaba kinong shnong ki hab ban seal but shim permission shwa na ka district council da ki thmu ban thau yeng thamai Ila smukhia ka bede ba ka chingyo ya ka order na po ka district council ka bede ba ka ching panshnong jong kita ki kur khar pokse ban ithu no ya ka snok thamai kum ka mosaw ten re ni ya ka kam shkmat ka bede ba ka kam te ngatrai ka kam hikan batai khamcham ban ya ka bang ye kren kala don na kaling chongka district council ke ba kila ai ka notification ban panham no ikan ka snong jongi hapuka district council building bylaws ta ha ka bede ba ka taru na kaling chongka district council ke masuk ong no ha ban yo ya kita bar khoi ka NOC ki don kam sho ban yo na po ka snong ten re lada kalong ha ka ni kurkom te kam ide ju kata ka demokrasi te ka lade ka sensyar den bor